jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 58, ka dkhot kaba 9 haduh ba 14. Lada phi weng noh na pdeng jong phi ïa ka jingbanbeiñ, ïa ka jingkdew kti bad ka jingtla sang, lada phi ai pahuh ka bam ka dih uba thngan, bad phi pynkdang ïa uba shem lanot, te ka jingshai jong phi kan sa phalang ha ka jingdum, bad ka jingïongïit jong phi kan sa kylla kum ka pdeng sngi. Bad U Trai un ïalam ïa phi barabor, bad un pynhun ïa ka jingangnud jong phi da kiei kiei kiba bha, bad un pynkhlaiñ ïa ki shyieng jong phi, bad phin sa long kum ka kper ba la ai um, kum ka umpohliew ka bym ju rngat ki lum ki um. Bad ïa ki jingjot jong phi kiba naduh mynbarim yn sa tei biang. Phin sa tei halor ki nongrim kiba la bun pateng. Yn sa khot ïa phi u nongmaramot ïa ka kynroh batwa, u nongpynbha ïa ki lynti syngkien ba yn shong yn sah. Lada phi kiar na kaba pynkheiñ ïa ka Sabbath, bad na kaba trei ka ktah ha ka sngi bakhuid jong nga, bad phi ñiew ïa ka Sabbath ka jingkmen, bad ïa ka sngi bakhuid jong U Trai kiba don burom, lada phi burom ïa ka, ym da kaba leh la ka mon, ne wad ïa la ka jingmyntoi, ne da kaba kren lorni, te phin sa ïoh ka jingkmen ha U Trai. Bad ngan kyntiew burom ïa phi ha ki kliar jong ka pyrthei, ngan bsa ïa phi da ka nongpateng u Jakob u kpa jong phi, naba ka shyntur jong U Trai ka la kren. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 86. To hikai ïa nga, A Trai, ïa ka lynti jong me, ba ngan dup ïaid ha ka jingshisha jong me. To pynshah la ki shkor, ko Trai, bad to jubab ïa nga, naba nga long uba duk bad uba kyrduh. To ri ïa ka mynsiem jong nga, naba nga long uba bat jutang. To pynim ïa u shakri uba shaniah ha me, ko Blei jong nga. To hikai ïa nga, A Trai, ïa ka lynti jong me, ba ngan dup ïaid ha ka jingshisha jong me. To isynei ïa nga, A Trai, naba nga kang sha me baroh shi sngi. To pynkmen ïa ka mynsiem u shakri jong me, naba nga kyntiew ïa la ka mynsiem sha me, ko Trai. To hikai ïa nga, A Trai, ïa ka lynti jong me, ba ngan dup ïaid ha ka jingshisha jong me. Ko Trai, me long babha bad uba map, ba dap jingisynei ïa baroh kiba khot kyrpad ïa me. To sngap, ko Trai, ïa ka jingduwai jong nga. To shah shkor ïa ka sur ka jingkyrpad rit jong nga. To hikai ïa nga, A Trai, ïa ka lynti jong me, ba ngan dup ïaid ha ka jingshisha jong me. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 27 haduh ba 32. U Jisu u la ïohi ïa uwei u nonglum khajna uba kyrteng u Lebi, ba u shong ha ka ïing ap khajna, bad u la ong ha u, "To bud ïa nga." Te u la ïehnoh lut ïa kiei kiei baroh, bad u la ïeng joit, bad u bud ïa u. Bad u Lebi u la pynlong ka jingkhawai bakhraw ha ïing jong u na ka bynta u Jisu. Bad la don shibun ki nonglum khajna bad kiwei de ki briew kiba ïashong bam ryngkat bad ki. Te ki Pharisi bad ki stad aiñ jong ki ki la khñium pyrshah ïa ki synran jong u, ki ong, "Balei phi ïa bam ïa dih bad ki nonglum khajna bad ki nongpop?" U Jisu u la jubab ïa ki, "Kito kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei tang kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut." Ka Gospel jong U Trai.